Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem Ka Kmie, ka bynta kaba 13. U Jack haba u ïohi ïa ka kmie jong u, u la dap da ka jingkmen bad u la sngew palei ka mynsiem jong u. Kine ki dei kiei, kumno ki nud ban kyrdem bad kynjat ïa ka jingkhang jong nga? Kine baroh arngut ki la kwah ban ïap mynta ka sngi. Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka, ka la dap da ka jingdom. Ka la ïaid wut sha ba don ka Karen Lee ban shoh ïa ka. Hynrei ha kata ka por ka Karen Lee ka shu peit ïa ka. Bad nadien kata pat kam patiaw ei ei ïa kata ka kynthei. Ka Betty ha kata ka por kaba don hajan jong ka Karen Lee, ka la ïaid wut, ka la rah ïa ka kti jong ka bad ka la thap nyngkong ïa kata ka kynthei. Slap! Kata ka sur jong ka jingsawa ba ka shah thap la ïohsngew ha kata ka kamra. Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka, ka dur jong ka ka la saw bad ka la at. Ka la shong hangta ha madan, ka la dap da ka jingkyndit bad da ka jinglyngngoh. Kita ki shynrang kiba don ha kata ka private room ki la dap da ka jinglyngngoh bad ki la peit para ma ki. Kane ka kynthei ka dei ka khun jong u trai jong kata ka bar, bad ruh ka dei ka boss hangne. Ka lah ban khot ïa 100 ngut ki briew tang lyngba ka phone call, bad mynta pat ka shah thap. Kine ki briew ki la kwah ïap shisha. Ka Rosie kaba la dap da ka jinglyngngoh ka la peit da ki khmat ba heh ïa kita arngut. Kam ithuh ïa ka Karen Lee lane kam tip ïa ka Betty. Hynrei kita ki kynthei baroh arngut ki don ïa ka main bad ki long ki briew kiba khlaiñ. Bad kane ka la pynkyndit shisha ïa ka Rosie. Kumno phi nud ban thap ïa nga? Hato phi tip nga dei kaei? Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka, ka sngewthuh bad ka kyndit bynriew hadien ba ka la shah thap. Kumno kane ka lah ban long? Bad ruh ka shah thap ha ka bar jong u kpa jong ka. Hato kine ki briew baroh arngut ki la kwah ban thaw jingkulmar ha kane ka bar? Slap! Ka Betty ha kata ka por ka la thap biang sa shisien. Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la kyllon ha madan bad ka la ïam. Khie wut, leit shoh ïa ki. Uta u shynrang uba ai rong lieh ïa u shñiuh jong u, uba shong ha sofa, ha kata ka por u la ïeng joit bad u la tim. Kita ki shynrang kiba bun kiba don ha kata ka private room ki la ïaid pynkloi. U Jack u la dap da ka jinglyngngoh. Kumno kine ki shynrang kiba khlaiñ bad kiba jrong, kumno ka Betty marwei kan lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki briew kiba khlaiñ kum ki masi kyrtong? U Jack ha kata ka por u la kyrit ki bniat. U la shim ïa uta u bilor wine uba don ha kata ka miej. Bad ka Betty pat ha kata ka por ka la ong, "Master, ai lad, ngan pyndep ïa kane ka kam." Ka Rosie ha kata ka por ka la lyngngoh, "Master, ïa u Jack?" Ka Betty ka long kaba stet bad kaba sting bha. I kumba ka tip lut ïa ki rukom ïashoh kumno ban ïada ïa lade. Ka tip kumno ban pynrem dang kloi ïa kita ki briew katba lah ka bor bad katba biang ka por. Ka la kura na ka ngap jong uta u briew da ka kti jong ka. Bad kata ka jingstet ka jong ka ka long kaba i shyrkhei bha bad ruh kaba i ma. Uta u briew u la kyllon ha madan bad u la ïap ler. Kita kiwei pat ki shynrang ha kata ka por ki la dap da ka jinglyngngoh. Ka Betty ka la khih biang ha kata ka por. Ka khih khlem sangeh bad ruh ha ka jingpyrshang jong kita ki briew kiba bun ban ïaleh pyrshah ïa ka. Hynrei ka Betty ka la kura ïa ki uwei hadien uwei bad baroh ki la kyllon ha madan. Kata ka jingïaleh kaba tang shiphang, kaba kloi bad kaba stet bha. Uwei u briew u kyllon hadien uwei pat hangta ha madan. Katba ka Betty pat ka khlem lei lei. U Jack u la dap da ka jinglyngngoh. Ka Betty ka long kaba triem shisha ban ïashoh. Hato un lah ne em ban poi kum ka kyrdan jong ka ha kawei ka sngi? U Jack u khmih lynti ban poi sha kane ka thong. Uta u briew uba ai rong lieh ïa u shñiuh jong u ha kata ka por u la dap da ka jinglyngngoh. Phi leh aïu? Slap! Ka Betty ka peit ïa u, ka rah ïa ka kti jong ka bad ka la thap eh ïa uta u briew uba ai rong lieh ïa u shñiuh jong u. Bad u la ïam bad hylla ha kata ka por bad u la kyllon ha madan. Um tip briew shuh, um lah shuh tang ban rah kti. Bad u long u briew uba tlot. Ka Rosie kaba la dap da ka jinglyngngoh kam sngewlah ban ngeit, ka sngew kumba don ha jingphohsniew. Bad kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh ruh ka la dap da ka jingkyndit bad kam lah ban ngeit ha kata ka por. Ka la ïeng nangta na madan bad ka la peit da ka jingdom ïa ka Betty kumba ka ïohi ïa ka jingitriem kaba shyrkhei ha khmat jong ka. Nga ïohsngew ba phi pan haduh 3 million kum ka bai lut ksan, hato ym dei? Ka Karen Lee ka la shong hangta ha sofa bad ka la kren da ka sur kaba jai jai. Phi dei mano? Kane ka dei ka jaka jong i pa jong nga. Kumno phi nud ban shoh ïa nga? Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la dap da ka jingbitar, hynrei ka Betty kaba peit dom ïa ka ka la rah kti. Ka kti jong ka ka long kaba eh kum u nar. Ha kata ka khyllipmat ka la poi hajan jong kata ka kynthei bad ka la thap biang ïa ka sa shisien. Slap! Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la kyllon ha madan bad ka la ïam. Ka dur jong ka ka la dap da ka jingsheptieng. Phi dei ban husiar bha haba phi kren ïa nga. Ka Karen Lee ka la peit ïa kata ka kynthei kaba kyllon ha madan. Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la ïeng nangta na madan. bad ka la ïaid sha ba don ka jingkhang. Ap, ngan call ïa i pa jong nga mynta bad ngan ong ïa i pa ban shoh ïa phi haduh ba phin da ïap. To khie leit kloi bad call ïa u. Ka Karenli ha kata ka por ka kren da kaba jai jai hi. Phin sa babe hadien. Ngan sa call ïa i pa jong nga bad ynda i la wan, phi hap ban dem khohsiew bad ban pan map na i pa jong nga ba phin ïoh jingisynei. Kata ka kynthei kaba ai rong bru ïohsngew jong ka, ka la plie ïa ka jingkhang bad ka la mih nangta da ka jingbitar. Kata ka private room ha kata ka por ka la jar jar. U Jack ruh u la bun jingmut ha kata ka por. Balei ma phi pat phi ïeng sah hangto? Ale bad shong hangne. Ka Karenli ka la phuh samrkhie ïa u khun jong ka. Ym kumba ka peit dom ïa kata ka kynthei kaba ai rong bru ïohsngew jong ka dang myntan. Ka Betty ruh ka ïeng hajan jong ka Karenli. U Jack u la phuh samrkhie, u la ïaid bad u la sngewkmen ha kata ka por. U la peit artat ruh ïa ka Rosie kaba don hangta hajan. Ka Sarah kaba don hangta, hynrei ka la ïohthiah hangta ha madan. Ka Rosie ka peit ïa u Jack da ka jinglyngngoh. Kaei kaba jia dang myntan ka long shisha kaba ym sngew lah ban ngeit. Bad ruh kaei kaba kam pat ju ïohi mynno mynno ruh ha ka jingim jong ka. Ka Rosie ka la dap da ka jinglyngngoh bad ka la peit ïa ka Betty. Ka pyrkhat, kumno kane ka briew kaba khlaiñ bad kaba ima ka khot ïa u Jack da u master. Bad kane kawei pat ka briew kaba shong ha sofa ka la peit sa ïa ka Karenli ha kata ka por. Hynrei kam lah ban peiphang lane sngewthuh ïa kine kiei kiei baroh. Hato phim lei lei em? U Jack u la kylli. Ka Rosie ka la shu kohnguh bad ka jingmut jingpyrkhat jong ka ha kata ka por ka long thylli. Ka la mut ban ong ei ei ha kata ka por. Hynrei, boom! Ka jingkhang la don ba kyrdem biang sa shisien bad ka la lait kata ka jingkhang. Kata ka kynthei kaba ai rong bru ïohsngew jong ka ka la wan mih ha ryngkat bad u briew uba heh kpoh. Hadien jong kata ka kynthei ki don kumba 20 lane 30 ngut ki briew. Baroh ki long kiba jrong bad kiba khlaiñ. Ki long kum ki mrad khlaw kiba ima bha. Ka Rosie ha kata ka por ka la sdang ban khynñiuh haba peit ïa kaei kaba ka ïohi ha khmat jong ka. Pa, ki dei kine ki briew kiba shoh ïa nga dang myntan. Peit ïa ka dur khmat jong nga. Mynta nga la sniew dur tang na ka daw jong ki. Ka la ïam artat ha kata ka por. Kata ka kynthei kaba ai rong bru ïohsngew jong ka ka la ong ïa u kpa jong ka bad ka la peit artat ïa ka Karenli da ki khmat ba dom. Hooid to, mano mano ba shoh ïa phi kin hap siew 10 shah ïa ka dor. Uta u briew uba sngaid u la byrngem bad u la kren da ka sur kaba khor. Ki don kumba 12 ngut ki briew nadien jong u kiba khlaiñ bad kiba la pynkhreh ïalade ban ïaleh ha kano kano ka por. Em pa, nga kwah ba kin sniew dur bad ban peit ïa ki ba kin mih snam. Peit ïa ka dur jong nga mynta nga la sniew dur. Kata ka kynthei ka la ong ïa u kpa jong ka da ka sur kaba sngewsynei. To ngan sngap ïa phi. Leh tip sngi bad wad ïa ka jaka shong ba phin shong. Uta u briew uba sngaid u la ong ïa ka khun jong u. Kata ka briew kaba ai rong bru ïohsngew jong ka ka la peit ïa ka Karenli bad ïa ka Betty bad ka la shong. Ka la plied ïa u bilor wine, ka la pynkhreh ban leh kmen ban peit ïa ka dur khmat jong ka Karenli kaban sa shah shoh bad sniew dur. Uta u briew uba sngaid u la peit ïa ka Karenli u la ong, nga don tang kawei hi ka khun kynthei, ka dei kaba nga ïeit eh naduh mynsiem. Nga la dep ban kular bad smai ba mano mano kiba nud ban pynsngewsih lane ban shoh ïa ka khun jong nga, uta u briew lane kata ka briew kin sa babe shi junom. Hynrei mynta phi shoh ïa ka khun jong nga, phin sa mad ïa kane ka jingbabe. Uta u briew ba sngaid hadien ba u la dep ong, u la rah ïa ka kti jong u. U briew nadien jong u u la panang ïa kata ka tari lane ka daka. Bad kata ka tari kaba nep ka la wan noh bad hap ha kata ka miej ha khmat jong ka Karenli. Leh hi ma phi da lade, ngam tip lane ngam pyrwa lada phi ïadung para lade, tangba phi dei ban sdang hi na lade, phi dei ban ot lai jaka. Bad kane lai jaka ka dei kaba la biang. Bad ngan pynjynsur ïa kane ka jingpynshitom. U la kren da ka sur kaba khor. Kumno kine ki briew ki nud ban shoh ïa ka khun jong u ha ka jaka jong u? Ki hap ban siew ïa kata ka dor da ka snam. Kaba phylla shisha, ka Karenli ka shu peit ïa kata ka tari ha kata ka miej da ka khmat kaba jai jai jong ka. Hato nga donkam ban ong biang sa shisien? Uta u briew uba sngaid u la peit da ka jingdom ïa ka Karenli. Kita ki 12 ngut ki briew kiba don hadien jong uta u briew uba sngaid ki long kum ki mrad khlaw kiba la pynkhreh ïa lade ban bam ïa kata ka jingbam kaba don ha khmat jong ki. I kumba ka jingïaumsnam kan sa jia tang ha ki khyndiat second. U Jack mynta um bun jingmut jingpyrkhat shuh. Kaei kaba jia hapoh hotel ha ka por ba la dep ka kham palat ban ïa kane. Kane kam pat long ei ei. U Jack u la ïaid sha ba don ka Karenli bad u la shong hajan jong ka. Ka Karenli ka la phuh samrkhie bad ka la kylli, phi kwah ban leh aïu? U Jack u la pyrkhat shiphang, um tip ban rai kumno. Kumta u la ong ïa ka kmie jong u ba kan shim ïa ka rai bad ban leh ïa ka kam. Namar ba u Jack u la dep ban kren ïa kaei kaba u don ha ka jingmut jong u, ka Karen Lee ka la kohnguh. To ka biang. Mynta ngan sa leh ïa kaba donkam. Betty, sdang noh. Katba ka Betty ka la ïaid shakhmat, kita ki briew 12 ngut kiba don ha kata ka private room ki la kren beiñ ïa ka, ki ong, hato kane ka briew ka long kaba shiteng khlieh? Kita ki briew ki tip ba ka Betty ka long kaba khlaiñ bad kaba triem, tangba kan ym lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki briew kiba don haduh 20 lane 30 ngut. Ki donkam ban ai tang mar shi kura ïa ka Betty ba kan ïap ler. Uta u briew uba sngaid u la rkhie beiñ. Kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u Shñiuh ka la dap da ka jingkmen. Ka kwah ban ïohi eh ba ka Betty kan sa shah shoh, namar ba ka Betty ka dei kaba thap ïa ka dang mynta. To, namar ba phim treh ne phim kohnguh ïa kaei kaba nga ong, to pynkhreh ba phin poi sha hospital. Uta u briew uba sngaid u la rah ïa ka kti jong u. Bad kita ki briew kiba don hadien jong u ki la tur sha jan. Ap, ka Karen Lee ha kata ka por ka la kren kynsan. Hato phi la pyrkhat bha ne? To, phi dang don ïa ka por ba phin ïadung para lade. Uta u briew uba sngaid u la pyni ïa ka jinglong basniew jong u. Em, nga ong ïa phi ba phin ap. Ka Karen Lee ka la peit ïa kita ki briew kiba khlaiñ da ka jingjai jai. Kita ki briew kiba ïeng hadien jong uta u briew uba sngaid ki la ong, ka dei kaei ba ka ong ïa ngi ban ap? Hato ka mut ban pyndem bad ban pan map na ngi? Uta u briew uba sngaid u la kren beiñ. Kam donkam shuh na ka bynta jong phi. Mynta ka sngi phin sa mad ïa ka jingbabe. Lada phim kwah ba phin shah beh, sangeh noh mynta, ngan ai por ïa phi. Ka Karen Lee ka la ong. Kumno? Phin beh ïa ngi? Kaba tha mula shisha, phim dei kaba long trai ne long boss ha kane ka jaka. Kumno phin beh ïa ngi? Une u boss jong ngi u don hangne. Kane ka briew ka long shisha ka bym don jabieng. Uta u briew u la ong. Kita ki briew kiba don ha kata ka kamra ki la ïarkhie beiñ ïa ka Karen Lee kumba ki ïohsngew ïa ka khana biria kaba tha mula eh ha ka jingim jong ki. Uta u briew uba sngaid u la ong biang. Hato phi kren ha ka jingphohsniew? Haha, nga dei u boss hangne. Phi don ïa ka hok aïu ba phin beh ïa ki? Em, phim dei shuh u boss naduh kane ka khyllipmat mynta. Namar ngan thied ïa kane ka bar. Ka Karen Lee ka la ong da kaba shisha. Haba kita ki briew kiba don ha ka private room ki ïohsngew ïa ka jingkren jong ka Karen Lee, baroh ki ïarkhie ïa ka. Hato nga ïohsngew bakla ne kumno? Hato phi pyrkhat ba phi thied jhur ha ïew da kaba phi shim bad ban siew? Haha, kaba tha mula shisha. Ka pyrkhat ba ka lah ban thied ïa kane ka jaka tang da ka 100, 200. Ka dei shisha kaba bieit. U boss jong nga u pynlut haduh 50 million tang ban pynbha ïa kane ka jaka. Hato phi pyrkhat ba phi lah ban thied tang da ka 100, 200? Ka dei shisha ka briew kaba leh mynleh. Kata ka jingkren beiñ ka jong ki bad ka jingïarkhie beiñ ka jong ki ïa ka Karen Lee ka dap ha kata ka kamra baroh kawei. U Jack u sngew lyngngoh khyndiat namar ba i mei jong u i jied ban thied ïa kane ka jaka. Kane ka bar kam da dei eh ban khring ïa ka jingmut jingpyrkhat jong i mei jong u ne kumno. Namar ba ka interior design kam dei kaba rem dor lane kam long kaba itynnad. Ka standard ka ïapher bak la bak na kata ka five star hotel kaba i mei jong u i dang shu dep thied dang shen. Kumno i mei jong u i kwah ban thied ïa kane ka jaka? U Jack u la peit ïa i mei jong u da ka jinglyngngoh namar ba um lah ban peiphang. Uta u briew uba sngaid u la dap da ka jinglyngngoh hadien ba u ïohsngew ïa ka jingkren jong ka Karen Lee. U la pyrkhat shiphang. Lehse ïa u sngewthuh bakla. Ka dur khmat jong u ka la dap da ka jingdom. U la peit da ka khmat kaba saw ïa ka Karen Lee. Ha ka jingpyrkhat ka jong u, ka Karen Lee ka la pynjah burom bad ka kren beiñ ïa u. Uta u briew uba sngaid u la pynlut da ki spah million ban seng ïa kata ka bar jong u. Kumno ka briew kaba dang shu rung ka mut ban shim na u? Phi kren ïa kaei? Hato phi kwah ban ïap ne? Uta u briew uba sngaid u la kren da ka sur kaba khor bad ka khmat ka jong u u peit da ka jingdom ïa ka Karen Lee. Phi kren ïa kata ïa lade hi. Ka Karen Lee ka khlem don jingkylla ei ei ha ka dur khmat jong ka bad ka shong hangta da kaba jai jai bad kam don jingtieng ei ei. Kata ka briew kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la rkhie tahah ha kata ka por. Ka la wan shajan bad ka la shong ha kata ka por bad ka ong, peit ïa phi, hato phi itynnad ïa kane ka jaka? Hato phi tip ba kane ka jaka ka poi dor katno? Balei phim leit hi da lade bad slap? Ka Karen Lee ka shu peit ïa kata ka briew tang khyndiat. Ha kata ka khyllipmat ka Betty ka la wan pynkloi bad ka la thap teng eh ïa kata ka kynthei, ka khun jong uta u briew uba sngaid. Ka Betty kam lah shah shuh haba ka ïohsngew ba kata ka kynthei kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka kren beiñ bad kren poh ïa ka kmie jong u Jack. Ka jingsawa jong kata ka jingshah thap ka long shisha kaba la tyngeh bad ka la pynlong ïa ka ngap jong kata ka kynthei ba kan sahdak. Kata ka briew kaba ai rong blue ïa u shñiuh jong ka ka la ïam bad kyllan ha madan. Ka dur jong ka ka la saw bad ka la at. Ka la ïap ler hadien ba ka la shah thap bad ka la thiah hangta ha madan. Kata ka private room kaba heh ka la dap da ka jingjarjar ha kata ka por. Ïa kane ka story yn sa pynmih biang lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.